Narumpayu Neoskum, ka channel ng Daki Padba, ka Brium Nyotar. Kakruwa ka bala thot ba chanda me sunga ubadai ru uway na kiriw rang ba jang ka Brium Nyotar, but ubujudan bantaru, haka seng Nyotar Border Disputed Redressal Forum, HBDRF, but ru kata ka seng ka badai, ban kan thup no ya baro kita ki jaka bat kishnang, haka block 1 block 2 ban 1 no spot Meghalaya. Baraka ni ka kantiu lo tho ni ka kruwa rak ang kum ni. Hagi khon ki hajar ka Brium Nyotar. Ka jing ai khoblai ya phi baro. Hadin ka thamak tin ki nong jantia ni ki penar baru presiden ka Voice of the People Party VPP ba adan mel basai maj ba u klem pen mi ya ka kerteng jantia haka jingkran jang u hapo assembly haka jinga dai ba ka reservation policy. Kalami ru ka jing tho ba ki jantia kim de ki sub tribe ndrei ki de ki main tribe hi bar kum ta ter ka bala ru ban lam sha ka jing ya jingai bat ki khnriam ki bhoi ki war etc. Ki bade ki khon nyau trem puk ha ka khat artarik jong leber ajar phun riu mi ka jinga ki amat pran hapo ka jingalam jong ka Confederation of Meghalaya Social Organization komso ha ka ba daki spa ngut ki garo ki basa shillong ki ami pat ba nakadaw ka jinga lat ki jai ben riu bom dai riu lom ni kita ki non tribals ban ya shim benta ka election MDC jong ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC. Yo iru hakiran san social media bat kilap thai kubor ki jingkren ai jingkershan jang nang yalam seng balang ba pher khamtam kitu ki seng ki bedan kerteng lang bat ki lok garu kum ka Federation of Khasi Jantian Garo People FKJGP ka Nyotrap Achik National Movement HANM ki ba ongro ban le hiar sha Garo Hills ban ai jingkershan ngakershan bat nga ai jingero ya kani ka jingkershan bat ka jing snowlem jangi ki khasi penar ya ki lok garu hendai halendet jong kani ka jingkershan jangi kadon pat kamat pusan kabangi dai ban pusan bat perkhat kum ki khon ka Brium Nyotar ki batip haka wei pat ka kerteng kum ki khasi jantia habanga tho kum ni ngamut ban ken tho yakani ka jingkershan jangi yaki lok garo lemni ban wanra jingya sngo pher jai ben riu nrai nga kwa ban ken tu bat a jingmut yaki paradok parasnam lanjang ngange ki wei pat ki jai ben riu ru ki ya sneng ya krau ki akan tu kan pham hi paramaki haswa bakin mi ban kershan yaki weipat kum ki kan hon nyotran ide ban snothu yaki ni ki mat harum banengkong haswa bangin kershan yaki issues ne jing yaki ki parlok garo hatu ki parlok garo pat ki ju kershan ne em yaki issues ne jing yaki jangi ki nyotran labo yakani ki jingkeli kabar ni ki khasi jantiang ki kershan yaka party garo ke NPP hado baka yok sensyar haka sarkar jela bara Giant Hills Autonomous District Council GHDC. Hato ki garopan ki ju kershan ni em ne ki kershan ni em ki parti khasi Giantia jangi nado ka HSPDP UDP khanam VPP labo yakani ka jingkali kabalai tutip baka para ukonrat sangma katau chief minister ka jela ka agatha sangma MP barim jang ka lok sabha natura hi ka ba jing kershan ya ka sarkar preng ban pentrekam ya ka Citizenship Amendment Bill CAB kabalong an Citizenship Amendment Act CAA mentah kabasaw hakakat sautri jong me arja shipho set ki polit asam ya samut ki ramba khasi halangpi hatu ki pat garo ki yami ban kershan ki khasi pena hakani ka jingaki labu sakani ko ki jingkeli kabasan haka arfu atri jong November arja arfu arpat sangut ki ramba penar ki syak set yap hamukro aki Assam Forest Guards bat Assam Police hatu ki garo ki ajing kershan labo ikani kecingkeli kaban riu halor ke jing dawa ban penrung ya ka ketien khasi haka kharnik ke bapral ni kita ka 8 schedule jang ka riti sensyar India ki garo ki kershan ni em labo ikani kecingkeli Henry haka jingtip jangate ki bishni penban kabanyo hatu kin kershan ni ka reservation policy basa punyo lani san 4% ka bha ingi khasi penar katkum ke jingbon pa jangi labo sakani ko kecingkeli bat ki dangdan sakiwei ki de ki mat ki jura ki ba khamria ki ba ngamla ban pen pau hang ni ki ba ki lok garu kim ju bana ai shephang jangi ki khasi jantia habanga tho kani ka kerwo ngamut ban weng no lani i no ya ka jingkershan ya ka parlok garu hendrei kum ki khon ka Brium Nyotar ngi de ban snothu bar ki parlok garu ro ladaki ong bakim dan jing sno pher jai ben riu hapring jongki bat ngi ki khasi jantia te sngo ba kershan lang ya trelang nado nakaliang ke politik ka sensyar khada lani hakino kino ki mat ki jura ki badan kam hapo ka jela bat ka rikhasi jantiaro lemda kum tate
Ngidehi ban perkhat. Batru ba chandami ula penkut da ka ba ongkum ni. Ban shida thanti ka ban yam. Khublai shibon khublai shi hajar ngo.